kai phot balaya lum da ke International Institute of Population Science ka pentip ba ke Jylla Meghalaya ka dei ke Jylla ka ba wan Nyngkong hapading ki Shynrang ba Bun Lok. Ya ka ni ka jingwat banya da ka IIPS ka ba hapo ka tanat Ministry of Health and Family Welfare lale na du usnam arhajar khat khandai hadu arhajar arphawei bala palat ha ka arphaw tarik naitung arhajar arphaw lai. Kat kum ka kai phot ka kdo ba ka Meghalaya ka wan ba Nyngkong ha India hapading baro ki Jylla ki Shynrang ba Bun Lok da 100.2%, ka Mizoram 100.2%, ka Arunachal Pradesh 100.9%, Sikkim 100.9%. Kat kum ka kai phot la ya thu shu shu ba ka East Central Hills District kadai ka ba Bun Tam ki Shynrang ba Bun Lok da 8%, ka West Central Hills ka wan ba ar khat 0.1%, West Khasi Hills ka wan ba lai 10.9%, Southwest Khasi Hills ba saw 100.0%, Ribhoi Basan 100.8%, East Khasi Hills ba 100.3%.